General Secretary Khasi Student Union Usomna Ruben Najer ulong ba ka ay ka ba ka sengkla yo long ba ka RTI bat ka ba menteri rang ba ka jela kuren kami hak bede ba ka Jakarta lasi ya ki mender barung sha ne jela haba kran hiklap thai ku bor mtak sngi ha office tri kam ga seng ha jayo long ba ka jaka haumling lasna da ka jing tmu ban bu ya ka Jakarta lasi ya ki brig barung hak ne jela ka kum ka an MRSSA arja khanriu hanrei wanno ka klam COVID lapandon kam ya ka ne ka jakaban pe ya ka jipang COVID kai ka baka sang la shem menta ka sarkar klapan kala ya ka ne jaka sha ka jakabam badija ya ka baka sang dalile kanam ailan bandon ka jaka bamja ha ka te ka jaka ka sang ka dawa ban pentekam ya ka inner line permit hanrei habam pat yo ya ka kitip baka MRSSA kadang tlot hab ban pedang ya ka ban pe ya ki barung bami kibruk banabar ka jela sha ka jela henrei ka basungsi kalong ba hadu menta empat penteri kampura ya gane an habaro ki district lainno ha is khasil kum ga jing persyang nagalian jo ka senga dawa ba ka sarkar ka dewan penteri kampura ya gane ka an kadba empat yo ka jing menjur nak presiden jo ka India hak bede ba ka jing perkela ya ka MRSSA house name arja khandai ka seng kam suthu balai ka sarkar kam don jikli namar ka jingwan ki briu nabar sha ka ne ka jela kala dang jor kat badang mi kisngi Kini kinget sengi nilai i ba kila bun ki statement ba mi ki ministers ba mi chief minister habadai ba ki issue jongka emergency ni min kendet bali kensan kolong ni Henry Kadawi penrai dengan sutu kata kadi nomor ba nakaliang kasengi persya ya kanika pukut ka mi umling ke caka badi nimta ka facilitation center ting lai i hani ba kalami ke facilitation center husnam arza khandai arpo khinit ka storage pang emergency kolong ba iko ban pencai kadar ni ba ka emergency daliliru kanumla ban replace yaka ILP kajing dawa joka ILP kedang ya ini Henry nakaleng keseng yongkat pangipat yo yaka ILP penteri kamno mardo yaka emergency kumba pitep ustem arza khalai nakaleng keseng nilai ki baki baki sembalang nilai ki haluarkan ikamat ILP buat hak itu kipor hadin kajing ki labun ki nakaleng kasokal labun ki jing keren buat ong bakane ka ILP kam kadi ka center subject bakam de ka board juga state tikila wanra no ya kata ka MRCC hatu husna marja khandriu bana kaleng gasing ngistu ba kat bangipat ang le nam ta ka LP kat bangipat yo ya ka LP bangin chu tengkaran kumni ya ka jelaru bahaba ki mendir ki wan ka influx kadang pun tikindon kampat inu an iba lese kam de baklan kum LP hindi lese kan long bante la kam khindia te ki wanra ya ka MRCC bat ngi hatu kapor ngi pedang ya ka MRCC yani ngi pedang ru ngi stu bakani kam kani ka an kam li ka bakalan hot ngi la ban khang ya kan ya ka jingrung jingni jungnu kum baka ILP ka la ban ne Henry lingba kani ka an ngi tepat manu bamrung manu badan hapo snong atha but habadi bi ni benta arza Henry ngi la pedang ya ka MRCC bakan long kata ka an ka pura ba petrikam no buat hadir kajing terikam juga ni ka MRCC kila dei ban sinai ki district task force buat QQB Henry arja Henry ka an pat terikam kila wanra no ya ka amendment haus nam arja khandai kata ka amendment beli ki wanra apa arja Henry ki pat penterikam kata nakaliang kaseng ni lam stu kadai ka bijing pencet na katu ka ni ki pat kiseng balang lese ka ba ki ba penlong ka sarkar ban wanra ya ka ni ka amendment buat ki ong ba lingba kan ka amendment kan wanra ya kanu kata kaan ka baklan namar bah ka MRCC arja khandriu kamdon kata kendon ka baklan ba ka MRCC ka arja khandai ka amendment kadon kita ki an baklan degi puli ya ka amendment juga arja khandai kadon iyo kata ka amendment arja khandai ka ba ong ba klan kata kamdon ke tang iwi close tray lesi ba laban ngilaban batay ba lesi idon ite significant kingiat kadai ba kinu ki priu kiba ai ya kata ka kiba pentik baklan kiba ai kita false information itu on cak bandan kunan henry lese da kamdon kataru ki pulit kadon ka IPC CRPC hatu por buat ka BNSS kani kapur hilaban itu ki beri ba ai false information hilaban ban kemiki hakata haitai bentaru kamdadi ban wanra
ya kata amendment kat bak arza kan riupat kapat long baling akran sipang kani arza amendment arza kandai nomor ba minta kat masa ka sakut bait nomor ba ki ong ba ka dang don hapo ka center ka mechi ka dang review ikini bro henry yak arza kan riupat kamu sim review but ni don ke suba ba ka sarkar kam kwa ban penteri kam ya ka amar sasi arza kan riu takada kawan rak nang kani amar si arza kandai kaban create ya konflik kaban create itu confusion hakmat jung upat ba kenang ba kan atrak ya kakut bat ka kakut lu haji pon i kala khang ya kafta ka facilitation center bat kapan jubab napo ka state department halwa ko nongrim jong kini ki facilitation center henry hani ngadon ya ka last order jong ka high court of Meghalaya kabala abatai syai ba an puli da ka paring kumbakalong it's fairly submitted that there is no further need to keep the matter pending since the apprehension of the petitioners have not been materialized. Namar kidon ki beri kiba file case auto kapor habadi bat ka facilitation center. Teka order ko the checkpoints are in place, but it does not appear to have anything untoward in being thereat, or the periodic checking has resulted in any serious impediment of free passage. Indeed, the petitioners say that the relevant gates have been handed over to the health department for checking of coronavirus infection, and the activities at the gate are restricted to the same. So, kadon ka case ba file high court hadin ba kawan kani ka amendment. Te habadi ba katu haru muslim arza al-fuar kampat mi ka order jongka high court habadi ba kani benta. Nomor ba katkum ki petitioner ki ba file kani ka case ki ong ba takadon kani ka entry exit point kamut kan detain ne kan limit ya kata ka entry exit jongki way pat ki nong India Bandung Sipo ka jela te kata ka along against the constitution Henry ka MRSA kumbang ong ipi kam de kata ka an ka bala ban khang yununu Bandung gila Bandung be kan gunung kapor Henry ka sulong ni yo tang ka jinglum jingtep ba monu barum lada ukana puli wan hane ka jela ban puli wan lingba ka ta ka education tu long ko gila ban ka ta ka pemen yu budi nong ukana ba puli kumju hi tourism kumju hi ba wantri ting isdan tang ka data bangila ban collect monu bomi te habadi ba ka ta status chong entry exit point kani ka only ka center badang sinani ko karata rara rumila da hatu kapor miladon but chiti chagaru hills tu kaladon but kita ki centers ki bala apply kini ki kerdom Henry kata kade ka coba cungi minta kani order jong high court arza man kapor ki ombak kadang don ka status hapo high court kadang don ka status hapo high court Henry ni ombak ka high court kala clear kani kamdon kanu kana kala high court kala apni ba kamdon kanu ka jingben badon kini ka facilitation center namar ba ka pini hi kam khang ya ka jingrung jingmi jungnu ba lingba ka jingdon jagni facilitation center le se ngila ban khang lu ya ka jingrung jingmi jungdrok namar ko piti bi udraks umdi bo mi na po mi khala umi pat na kibi jelai wan transport ni lingba ki jingdon jagni facilitation center kanum ta tang ya ka influx kanum la ban batangi tang ka status ba ki jingrung jingmi jingbriu haju por kala ban kum khrdop ban bat auto jok sa hapo ka jaka baki facilitation sa baki dan te dimani ka jungi ka longba labyang nai pen cha chiri shu yingi penteri kam no magdor ya ka marasi ka district task force ka badi bandon ban lummi ki kubor juki lum ki jingtip ni data juki nong song ki kata pedi pen urlong nama Mador berkata ke facility center ha umling ka depan long kumba kalong but kibi ki jakaru ki katpratli ki jakaru ki bala jit ha ki sistem bala dep ki turu pihak ban wan ki jaka ban chnano ban kanang ba kani MRC aja kan riu kan long ka bapura bar ka bayat be don ihu pat ban ong